Nyau terap National Youth Front Women's Wing. Kiba pe ya kabha kamya jong ka imlang ka salang bat ka jai pen riu. Hine ka singi khan riu tere ko leber ar hajar ar phowe. Kila ai da ka hajar show SP City per sha ka ROT Association of Meghalaya. Bandawan ki board jong ka an ban kem ki bru ki badon kti bande ki kam ka ba ka imlang ka salang kam la ban pediang. Hakabe akram kila patai ko bor Shillong Press Club ikong bijirwa ibalong i president jong ka NHYF Women's Wing ilaong balada don kinu ki pulet ki bayo kemi kini ki bru kin sngo baban pen tep shaki kur knang bagi kur ki laban pe ka kur ka jat bila ong ro baka sorkar ka diban shim kia mardor an pe ka kam ka ba pen thop ria ka imlang ka salang ki kentai ki baban mi hakikat ko bor haki social media bakila form ni ka association na banta jungki dini na kana gasan nimna bon pediang dala leru bade ban kem mardor yo nong dia ni yo nong thiet lu kukaan dini na kalen jumi labu sundan da kanika FIR OSP namar ba nimna bon pediang kani namar kadi kam ka ba lalong palat kajing penjak buron pasti ni kaya jumi ro kawai Kum baki keren hapo ki kot kubur ki ong ba don kam don jam don penak pusta ki kun kam don jengut kata namar ba baro hi kilong kumi kun samla na kaliang jumi kum kilong kumi ngimla perpeliang ya kata dale leru ni pendem juri kan ni bari kepat lu baka nakibor joka an ban shimardor ban kem yakini bat ban khanra mador kini ki jaka ki badon hapo ka no na kaliang jongi ya kata ka de jing sisami kwa ba ladadon kino ki pulit ki bayo ban kem kini ya te kum ya ki kur ya ki jat ne kino ki jat kini ki bru ki baya ki katu kelenti ki dim pensaya kot khobor kenang ba ki kur ki simkhia ya kani ka kam pada de ka kano ka kur ki de ban penmi be ya kani kenang ba kumba kumboong no kakur jongar ngadon na kajong kataka kur bangin pek na mata kakur kajat ti lese kum kui ru ki bom tip ya kani ka jinglong tukum ki mi par ki ben simkhia yo lese ki deina kayen kasem jongno kata ngimla ban batai baka di kakur kajat jongno jin hadu ba ki bor jong ka an ki de ban kemi kini ban pensai haki media hi baki de ki kur kita ki ba le ikini hijat kan kum kilong kumi nginom la ban pediang dalele ro kata mar bleu la thau ki ti kijat bagi tristom ni haban jau ya kasep ni sayo ya kabam ladang ila long kum ki kumi bangila khai la ki jong ki kun kam de taka kam ka bahab de ya kamet la jong ban sai ki kun ki bun kilat kinti kani ki jing tho jong ngi ais non nak FIR ban kem mardor ya kini kinong de ladala bikinong tiru de ban pen mende ba pelat namar ba ladadon unong di te kamut unong thiet udon ke ladadon unong thiet kamut unong di udon te nakaling jung ibu ya kata ke FIR bat kasarkar ka di bansim mardor ya kani ka ba pentok bria ya ki imlang salang jong ya baro ke badon la ka jong ki kur ki jan nakaling jung ni kalongkum di banlap hi ya ka jing sisa kadai kadau ba ayu bahap ban penpau hadu kan ni ya kan ni jinja burong tena kaliang jungi mentangi la ais pada ke FIR tena kaliang jongkaan la da kala ayo ban kem nila ni na kaliang jungi kum kasengru komudlong ni haban syong da kawai kamiting bangi haban kenrahi kum ya ki ni ki jaka ki ba samit ki bawan ki bru bana baru yo le sekam dei tang nang ni nangi namar kan ni ke jing kontak kabal ajengai kan ni hadu bana pau perti kan ni